Watlada ka Meitei Civil Society Organization kalau mudui persya ikisipai jongka Assam Rifle bakilong siliang hagajing ai jingya da kerpang tang ya kajai penreu kuki hagajing ya snam hapo ke jela Manipur. Henry ke kubur ke bapan song tunat pat kalong bakisipai ke Assam Rifle kilayo ban pai biang ya saus pa angut kinong song snong jongka jela Manipur kibalap headwear baro sikato syakari Myanmar kibadeiru na kajai penreu Meitei. Habaya keren berkilat petai kubur wewe sipai jongga Assam Rifle luong bana gitu saus pa angut kibreu kibabun kidai na kajai penreu Meitei tang saus sangut kibadei ki Nepali kane ka jingelam jongki kinong song snong hapo ka jela kalong ka bayai be ya irti om syam ladon kano ka jingsha penthut la nei syak pendik kila ya keren ro bat kinhun jugi society bakin yarapan poye kini kibreu kibla perwer na Manipur katkum ka jinge thu kilat petai kubur kiblayo ban ya keren bagi sipai ka Assam Rifle laong baya menta arspa khat arngut kibreu kila poy hapo ka jela haka khat par trek mentau banai propen rengut ki senrang bat prap ngut ki kenthei lai pinjongut ki khulung khana susu lai thu bagini kibreu kila phetwear sha Myanmar nado kalai trek banai jamang naga banta ka jing song sngai ka jongki ban lai na kino kino ka jing sha pendik ne ka huri hura lapan kit chwai kine sha more pensa sipor hapo ka kem jongki sipai uhe do jongki sipai habaya kran ulaong menta song ha ka sarkar jela lano ki kwa ban ligbu ya ki sha po Impal district perseki we pat ki jaka rithor loong ru bana kini ki saus pangot badai na ki longyeng Meitei don ki balik pai ban sa seki bahing basem sha rithor lengba ka Twitter akau Chief Minister N Biren Singh ulapan paw jing sokmen lengba ka jingwan pai biang kini ki breu bat ka jing ai jingero ka lek seki sipai Assam Rifle Deling baga jing trai sistem jongki lala banwan rak biang ye ki breu ki bala phatwer na ka jela Manipur katkum ka jing yo jing tep laong ba kini ki saus pa angut ki ba phatwer lai jaka da ki Buddhist monastery hatamu area jongka Myanmar kene ka jing dek jongki ka deiru hadin ba ki isu phatwer ha Myanmar layatai baharu aku indo ba thawain kari Myanmar